Ngadai usordar jong kani ke senong, bat ke senong jongi, kadai ke senong normal. Kebahap apa jong ke hima nong klau, ke hima kat saupra, ke bangi tip gu. Bat sa lendet sadin jonga, kadon kak syat, keba mensuang itip ya ka da kak syat kersok nyanglong. Bat menta nila sim ya kerteng ban khot ya ka kak syat pan nong lai. But kani kak syat kebadon hang ni pok senong bejongi. Kelapau sisa haka tourism department ru nomor ngaken mau hagi senam arajar khat nriu ladang nembakla ila penmi uat haka meglia kalandaru ya kani ka syat. Di ka jing pau jong kani ka syat kalong halor ka nong rim ba ka panong lai ka wei na ki riuslur na pedeng ki kenthai na du ki por jong u dirot sing haka por ba ki ale ma persa ya ki sipai pareng kala dei ka wei na ki riuslur ka bala le ya kamslur ki jongka haka ni ka syat ka badan selendet yang ka panong lai ka dei terai na kani ka senong ka jongi hi ki bahayeng ki bahasam jongka brokhat ka du mentaru kidang ya don ni ka jakatep ya ka ru ka don hang di po senong hi hagi benta ki basharum jong kani ka senong kendian but kala dei sisa ka wei na ki riuslur ki ba la pensanam haka history jong ka hima kha saupra ka jongi haka ba haka ni ka jaka haka por ka ba biang ba haka ba sipai pareng ki lawan ban songkai haka ni ka jaka maka bat ki sipai jong utirat sing ki la sim ya ka kabu bat kila sedang da ka ba ka phanong lai ka balong go wei na ki thai bhabri haka te ka por ka riuslur kala sim ya ka benta ban penbi ya kini ki sipai pareng to kala don ke jingong ru ba kala sum ha kani gawa ka bangitip ko gawa umsau menta ka sum ha kani gawa bat kala persyang ru ban penbi ya ki sipai pareng ti hadin ba ka phan kala dep ban penbi ya ki sipai pareng kala signal la ni kala aisan aidak ya ki sipai jong tirot sing bakin sim ya ka benta ban penyap bat hak ta kapor ki sipai jong tirot sing gilayo ban penyap ya ki sipai pareng bat kala dei ke jingjob ko bakrau haka ba hang ni hapo snong jongi hapo ke hima nong kla ko jongi gilayo ban le ya kani ka benta ka bakrau ban yo penyap ya ki sipai pareng. shisha kumpha kuri
Judan nem snew ki ba ken sha kumba jaha ki wei pat kiri hajing it's ba ni de tador ya la ka jong kari nder hanta ule don bor uda ken po ya jing bi jongi Yang jongi kori nyok rap nyos kamu